Narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar. Ka Supreme Court ka lapan sngau ya ka jingkloj haba syong bishar ya ka wei ka mukadama ka balaya le da wei briu. Ubalaong ba jur ba ka taka jing sya pendik jong u ha ka por ba ulej ban ai bam ya ki kso ki ba klem try lani kita ki stray dogs da ka ba kli yaw new briu ubana noida ba balay mem ai bam mami ha ka ying jong mihi. Ya kani ka mukadama la syong bishar ha ka kat santrik daw Justice Bikram Nath bat usam di meta ki balakli ya umuktir ubaya le mukadama balada hap ban ai ya ka cakapat ba nakabenta kini ki marat hadu bam yo jakasuk nakabenta ki briu da ka babenrap babalay ai bam ya kini ki kso haki yeng ki sem jong niu briu bat dan bakhang ban le ya kani da ai bujru ba ubale mukadama ba un pej biang bat ban wat ya ka jakasa ikini ki kso haka yeng ka jong u uni ubale mukadama laong ru ba laong bagi municipal ki badan ha Greater Noida kila ay ka jaka nakabanta ki kso kat bah Noida pat dan ba ay ka jaka kani ka mukadama la rai ru banra sya ka Supreme Court hadin balapen mi hukum ka Allahabad High Court ha ka Santri Prai Balai Aharja Aphosan ha ka ba kiba i ya ki kso kilaong ba kila sya pendik bat ro da ka ba khang yaki ban ai bam yaki kso bat klem try satya bat ro ka badan hanoida bat ha ka mukadama laong ba kani ka long kum ba persya ya ka animal bird control rules ka rule arpo jong kani ka animal bird control rules kala kran na ka ba sya phang ka jing ai bam yaki marat ki badan hapok asnong tangba kala penkit kli yaki ba shong shnong lengba ki Resident Welfare Association RWA neha ki Apartment Owners Association AOA kini ki RWA bat ki AOA ki dai ki bapen be ya ka jaka ban ai bam ya ki kso bat ru ban le ya kani da ka bapen be ya ka por klem da shakta kitmen bat ki khenna nakaliang ki babishar jang Supreme Court ki la pha yuni ubaya le mukadama ban persyang ban le yalam lani ban le da kata ka cycle pormen step ni ban lech syakata ka jing mare step ban yo i kumnu ka jia kani ka jing ai ba mi kikso ka ba klem try ka dei ka balawan ra ya ka jing ya niaw ka bajur bha hakini kisnem bala lech no ha India khamtam hadin bakini kikso la dan ki badaj ya ki khanna hadu badan ru ki bala yap no hashwa jong kani ka Allahabad High Court haba penmi hukum kalong badan kam ban perkhat ru ya ki briu ki ba lech bayeng bat ki ba wan ro namar ba ki shakta da ka ba ki ai bam ya kini ki kso ki ba klem try kumta la pha ki bos sarkar ban pen i ya ka jing sngo tho ha ba pe ya kani da ka ba le kat kum ka an Prevention of Cruelty to Animals Act khat khandai span re phau